Sangut ki bril kila syak kem no ha ki pulit jong ka Joai Police Station ha ka sngi thok ding halor ka jingdang ti jong ki ban kendang ya ka KJP Assembly Book Room Joai ka badan hayau musiang bat rong to ya ka sunduk pisanar kini ki sangut ki bala syak kem ki dei ki bala tip kerteng ku marwi lingdo na wa san pau sok kumpor u lang lakhar na nartiang udan borlang mani na paham sem but Eddie Dakhar na Maukawa West Khasi Hills District. Kini ka jingja syak kendang tu kini ka sunduk pisa jong ka KJP Assembly Book Room ka balajia haga arpulai terik ubnai nok pra. Henin ka sengi ki break biya denti kila ya i kini ka sunduk bat pentip marmar ki pulit kila shimti kini ka sunduk na nala kalenti ban lecture Dr. Norman Tonal Hospital Joai. Ka khubor ka balayok lum laong bakini ki ronar kim shim layo asai ka pisa ka badan hapok kini ka sunduk ka bala julor malumala. Halor kini ka jing yok kem ye kini ki breu ka jing tokit jong ki pulit kadang ya syakman. Kublai Shibun.